Nga sngewkmen ka mynsiem ban ïohi ïa ki mrad, khamtam ba ki dei ki mrad khlaw. Ta, ta, ta. Khublei ïa phi ruh ma. Ta, ta, ta. Sngap sih. Kumba i Bah Thangkhiew i la ong sngap sih, to ïa sngap noh mo paralok mo, wat ïa sait lah shuh mo. Wat nym ïa sait lah shuh. Haduh mynta shakhmat wat ju sait lah shuh. Ngi ong ïa phi ban share to share, ngi ong ïa phi ban like to like, ngi ong ïa phi ban subscribe to subscribe ïa kane ka video mo. Mo. Bah Thangkhiew, khublei shibun ïa katu ka sngap sih jong phi. Mo, mynta kine ki paidbah ki la ïa sngap bha, ki la pynpoi ïa nga 4500 subscriber. Nangta ki ïa la ïa like ruh, ki la ïa share ruh mo. To, khublei shibun. Paralok, mynta ngi la don hangne ha jaka ba don kata ka Meghalaya Biological Park. Don ha kane ka jaka, ha kane ka jaka kaba ngim pat leit rung, mynta ngin sa leit rung, te ngin leit peit ki mrad aïu ba ki leit, nga bna ba ki ïa ri ki mrad sha shapoh. Te ngin leit rung shapoh ban leit peit ki mrad. Ma phi ruh phi lah ban sakhi ki mrad aïu ba ki leit, ba ki buh lane ba ki leit ri ha kane ka park. Ka long kum kaba long ruh kum kawei ka zoo. Mo te ngin leit, te mynta ngi la don hangne ha khyrdop beit ban rung shapoh, sha. Kane ka dei ka khyrdop kaban rung beit shapoh, ka gate ka long kumne. Peit phi hangtei, hangtei la thoh Meghalaya Biological Park. Ryngkat bad kine ki syntiew kiba itynnad. Nangta ka don ruh ka surok arliang nangtai bad na shane. Paralok, kumba phi ïohi nabar ka long kumtu, ki don ki syntiew, ki don kitei ki jingthoh hangtei, kumba phi i mo, ka don kitei ki statue jong kitei ki mrad nangtei, ki la i kumba phi i mynne. Te mynta ngi kwah noh ban leit rung shapoh mo. Te phi ruh. Kane ka jaka hangne ka la dei ka jaka ban pynïeng kali, jaka parking. Peit mo phi i kane ka dei ka jaka parking. Kane ka dei ka jaka parking sawdong. Ki bun bha mynta shi ki wan, kine ki khynnah skul ruh ki wan. Ki wan shane. Peit ïa bun briew bha mynta shi. Hei, jaka parking. Ai, mynta ngi hap ban leit rung shatei, ngi hap leit shatei, hap leit shim tiket ne kumno, ngi leit peit shuwa. Te ki hap ban leit kumno shuwa shatei shakhmat. Le, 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 le. Ka shit, ka shit bha mynta ka sngi. Shit bha. Kane ka la dei ka, kane ka jaka ka la hap ha ka jaka Bhoi te. Ka dang dei ka lyer Bhoi. Ka mo te shit bha. Shit bha mynta. Masih. Ngi leit shatei. Beret da nole, beret da. Bilang. Lano ini. Shngaiñ mynta sngi, ïa bun bha ki khynnah skul ki wan shane. Shngaiñ. Mo. Peit, mo baba ruh, mo baba. Siew tiket ma kumno mani? Ha? Oh, hangne la batai, la thoh, la kdew. Oh, kine ki khynnah skul ki bha bha briew bha, bad kiba tip sngi ruh kajuh ka por, bad kiba ïa shalak bha, te ngan kylli jingkylli kine. To, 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 sngewtynnat ne ban wan shane? Sngewtynnat ong. Ka long kumno, ka khriat ne ka shit ne shane? Ka shit ong. Ka shnong phi ka long kumno pat? Shit ne? Shu biang em kine ki por, long pyngngad noh kumto. Dei. Ta, ta, te. To, to. Kine ki ïa shalak bha to, sa nang ïa leit tip sngi mo. Sa nang ïa pule kot bha mo. To, to, to. To, to, to. Khublei ïa phi ruh mo. Ta, ta, ta. Kane dei ka jaka ba ngin hap ban shim tiket, te ngin shim tiket shuwa na mynta. Kyrli seh. Paralok, te ngi la dep ïa shim tiket, kane dei tiket 50 tyngka uwei briew. Te mynta sa tang ba ngin ïa leit peit ïa ki mrad. Te ngin leit peit shuwa mynta ïa ki mrad mo, kane dei tiket. Tiket. Beret no le beret de. No le de. Er ka no le. Ïa peit kine ki syntiew ba itynnad mo, syntiew. Syntiew. Kane dei footpath, ngim pat poi ha jaka ba don ki mrad, ngi ïaid lynti. Footpath. Itynnad kane footpath, ngan pyni phi. Footpath, itynnad bha. Ïa ker narut narut. Kane ka dei ka warning. Tu warning. Haba phi wan shane, sa peit bha kane ka warning mo, khnang ban lait na ka jingma bad ka jingmynsaw. Ngi lam kai lang bad i mei ruh mynta sngi. To. Tang ngi lap sa kane kawei. Oh, kane. Tu. Greenland animal enclosed. You are here. Tu, tu. Trai kane ruh ka dei ka jingkdew hi. Kaba long kum ka map. Deh. Kane ma shong. Paralok, mynta ngi la poi ha kane ka jaka ba ki ïa buh ïa kine ki mrad mo. Te nga sngewkmen ka mynsiem ban ïohi ïa ki mrad, khamtam ba ki dei ki mrad khlaw kiba ngi la shem jingeh da shisha ban lap ïa ki, khamtam ha kine ki por jong ngi kiba mynta ngim ju kham lap shuh ïa ki ha ki khlaw ki btap. Te nga ai ïa ka jingïaroh ïa ka sorkar ba ka la shim ïa kine ki sienjam ban pynneh pynsah ïa ki mrad khlaw. Khamtam mynta lei ngim donkam shuh ba ngin leit peit ha kiwei kiwei ki jylla. Tang hangne ka jylla ka jong ngi hangne ruh ngi la lah ban ïa peit ïa ki katto katne ki mrad mo kiba im ha khlaw. Kumba la batai hangne, sambar deer, sambar deer mo, ha ktien Garo ki ong matchok. Khasi ki dei ki kynja sir la palang, ha Pnar ki ong sir la bung mo. Kita ki dei kita kiba don hangtei. Peit kita. Sir la palang te. Ki dei ki kynja sir kine. Sir. Mo, ki ïa syriem bad ki skei. Ki skei bad ki sir ki, ngi pyni phi hai. Ym long shuh ban rung hapoh mo. Peit te kiwei. Ka dang sum. Sngaid bha do. Ki ïa syriem bad ki skei kine ki sir ruh mo. Tang ba kine pat ki kham heh ban ïa ki skei. Te wei dang sum te. Tai, tai dang sum. Tai. Pai. Dang sum. Chi, chu ki do, chai ki do. Mo, lele ki do mo. Bret, bret khlaw sini mo. Ngi phi lei kitu ki sir. Sir. Ki don kum la tylli eh hangne. Peit ki sir. Kane ka jaka pat dei ka jaka ba ki set ïa u skei. Skei, skei kumba ngi set dei ki skei khlaw mo. Tang ba sngewsih noh kane ka por. Tharai ba shit palat ka sngi. Te u la rieh sha te shapoh sem. Te ka sem ki la shna. Long kum krem. Ne jaka une. Ne haduh pli i. Barking deer mo. Barking deer. Mo, Khasi dei u skei. Mo, Pnar dei u skei ladaw. Skei ladaw. Oh, ta dei jingbatai katkum na kane ka signboard ba pli i hangne, signboard pli i hangne. Mo. Tai syntiew. Syntiew. Ba phi wan shane, sngewbha nai ïa dih duma. Mo. Kine dei ki surok bad ki footpath kiba don hapoh jong kane ka park. Mo. Tu ka dei footpath. Tu footpath. Te ruh footpath. Ne. Tai hangtai. Don ka dngiem. Te dei ka jaka sah ka dngiem. Ha, mynta ka la mih. Mynne ka mih ïa ngi leit peit hajan. Ap ngan pyni phi da la poi hajan mo. Tai, tai ka dngiem. Dei, dei. Dei. Ka dngiem. Dei kaba ïong, kaba ïong. Dei kaba ïong, dei kaba khih. Tai dei ka dngiem. Ym lah ban ïohi bha namar kim ïa mih bha mo. Trai ba shit ne kumno ne. Kim ïa mih bha. Dei katai. Dei kane. Black bear. Dei katai. Kyrteng jong katai. Ne ka dur. Tai bad kyrteng. Tai kyrteng. Ka dngiem. U Marsiang. Mersiang, Mersiang. Tai dei u Mersiang. U long thik kum u ksew. Mo. U long thik kum u ksew. Peit, ïa syriem bha bad u ksew. Lada phim ïohi ïa une, phi la ïohi ïa u ksew ka la biang mo. U long beit thik kum u ksew, um don ïa pher. Mo. Peit, peit. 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 Mo. U long beit thik kum u ksew. Ksew hi. Hangne. La mih mo. Ne dei jingbatai. I want batai, kanya. Ki la thap sim, lane ki khla thap sim. Ki khla thap sim. La thap sim. Mo. Kumba la batai hangne. Phi i hangtai. Don hang te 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 te. Ine phi mih ine. Te te te. Tai. Pat u Shri. Shri ba sawa. Sawa gimana? Ka dur. Sene, la tymmen na biak thop, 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 thop. Lero. Kemik. Aduh. Shri. Ish, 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 ish. Oh. Ma byrñiuh bha wei. Ma byrñiuh bha wei, bha wei. Ji. Ti de nang le rok mo. Mani ke mano? Ya. Ti kra le wei. Dua yu ma. Dua yu ma. Ar terli le terli chili se. Paralok, te ka video jong ngi kane ka por ka long tang kumto te mo. Ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa sngewbha ban ïa like, ban ïa subscribe bad ban ïa share lem ha kiwei mo. Te khublei shibun.